Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilongi khubor bamta kasni. Ki pulit ka jalalam ki pat ba nong shnong ki lawat ki shikurim na Indore Madhya Pradesh ki bawan Shanghai hapo Meghalaya badja rngai no hagithan Sohra East Khas Hills na du ka arpnriu tering. Ya kanila pentip the Superintendent of Police SP East Khas Hills uba Vivek Sim bad ulayathu bay ka skuti ba ki shimwai lalap na surang Golden Pine Dhaba kabaran ha Sohra rim. Ya ki shikurim baja rngai la ithu kerteng kum uraja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi u SP ulayathu ya kini ki shikurim la yo I khaddu ha ka arpo arterik ujemmang hanong riat ha kapor ba kidang mi na jakasa na shipara homestay. Kini ki shikurim kilami na nongrian ha kapor minstep kumbasan chiteng baji bat kila wan pai shamau la khyat bat hadien la pentip ya ka sukuti ba ki leit la shui ha Golden Pines Dhaba. Sohra rim daki nong shnong ha ka apply trik ujemmang la ong SP. Laithu ki pulit kila yo jingtip halor katei ka jingjia hadien ba unmen jongki ugovin ula pentip syaki pulit ba kila ja rungai hagithain Sohra bad ki mobile phone ru kila lip nadu kamit sngi ublay. Kumban penpau ka office usab divisional officer civil Sohra kala penmi ka jingbtha ha ka khatsan trik ya yong bat kentu ya baro kinong wan Shanghai hagithain Sohra bakin omantur syajan ki jakariat kiwa bat rung syaki klau.